Kane ka video ka long kawei nga kwah ba ngan challenge ïa phi sha baroh khoit. Ban ong kan don kawei ka advertisement ba ngan leh hapdeng. La phim kwah peit ïa kata, forward noh shakhmat, ïaid noh shakhmat mo lada phim kwah peit ïa kata ka advertisement kan. Phi lah ban leit beit direct shapoh kato ka jingleh reaction jong nga. Hynrei ïa kaba mynta te sngap ïa ka jingkren jong nga khyndiat tang. Te mynta ïa phi sha baroh khoit ba peit ïa kane ka video. Sngewbha kaba nyngkong nyngshap eh ïa uto like button, phak ai noh u jok. Ïa uto subscribe button ruh, phak ai noh u jok ma. Te hooid, like, share, subscribe ïa kane ka video. Bad nga don kane kawei ka challenge na bynta jong phi sha baroh khoit paidbah ba peit ïa kane ka video. Te hooid, ngin ïa leh reaction ïa kane ka video kaba kham jokor khyndiat. Te lada phi rkhie, te phi la rem. Lada phim rkhie, ka mut phi la jop. Ïa kito ki briew bym rkhie te mo. Da u bel, ngan kyrwit da u bel. Phak na jingshong haduh ka ngap, kan saw ka ngap. Ym saw ruh ka jingshong, kan saw ka ngap. Phak ngan ai na put, saw shapoh ka ngap mo. Hooid, haduh katta katta ngan da ai eh da uta u bel haduh kiwei sha kpoh ruh kin pang ka jingshong lade ruh mo. Te hooid paidbah, te ngeit skhem phin sa ïa rkhie, ngin sa ïa leh reaction ïa kane ka video. Hello paidbah baroh khoit, te phi i naduh mynne nga leh ïoh te poi jingthiah. Phi trai, phi dang mut i Bah Ni, ai Bah Ni lang te jingthiah, phi ïoh leh te jingthiah, phi dang ong kumne mo. Ba i Bah Ni lang te jingthiah. I leh kai ïa kane ka Gamezee app. Ka Gamezee app. Te kane ka Gamezee app, ngan batai bha ïa phi. Ka Gamezee app ka dei ka app kaba phi jied ïa ki player, phi pynmih shapanan, ki lehkai, ki kamai points bha, nangto phi kamai pisa. Kham bun arshah mo. Te da ka Gamezee app, nga make sure that I don't lose ei kumto te. Peit mynta I'll play mynta mo. Te ngan batai ïa phi sha bha, I'll tell you guys mo. Te ha kane ka Gamezee app ruh, I'll make sure that I will win, ka long beit mynta mo. Ha kane ka Gamezee app phi lah ban lehkai full match lane phi lah lehkai naduh second inning or live fantasy. Te dei phi choose ïa kata ka live fantasy. Lah ban lehkai and make sure the team win two times from the same match. Te phi lah ban jop arshah ïa kaei kato kaba phi thong ma phi sha mo, ba phi thong ma phi sha ha kane mo. Kata ka dei ka jingstart jong phi sha kino ki player ban mih, phi hap bit ma phi sha na dong sha dong ei kumto mo. Te mynta ngan pynbeit ïa ka team lade, I'll fix my team kumto mo. Te mynta te ka don mynne ready made fantasy team ruh. Te mynta ready made fantasy team kumto ki don mynne. Te ngan jied captain, vice captain, remember, phi lah ban choose captain, vice captain, ei kumto ruh ba kin mih hapoh game, ei kumto mo. Te nangne phi lah ban jop eight times ruh, phi lah ban jop phra sien ïa kaei kaba phi thong ruh mo. Te hooid, sa download ïa une u Gamezee app. Te lada phi download ïa une u Gamezee app, ka first deposit jong phi lada ka dei 200 rupees, te phin ïoh free 100 tyngka mo. Phin ïoh free 100 tyngka. Sa download ïa une, kan don ka link hapoh description jong nga. Phin sa ïoh une welcome bonus ruh ba long 18,070 tyngka. Phim lah ban pyndonkam ban sei ka pisa jong uta kan, uta phi lah ban practice ei kumto phin lehkai ei da une u app mo. Te chal paidbah, nga ïa phi sha, ngin sa noh une reaction video kham shakhmat. Ai. Juh ruh, kwah ban ong, mynta i Bah Ni la dei official, mo, official u president jong kane ka dong jong nga. Nga la dei u president jong ka seng samla jong kane ka dong. Bad kumjuh ruh nga dei u president jong ka NPYF jong ka Umpling baroh khoit kawei mo. Nga dei u president jong ta ani. Kane ka la dei, kane ka dei ka jingsdang jong ka jingim jong nga mo. Ba ngan leh bha hapoh ka jingim. Hooid, nga la ïoh responsibility, nga hap bat kine ki kam bakhia bakhia mo. Te kum u president jong kane ka dong Umbah bad u NPYF jong ka youth jong ka Umpling baroh khoit kawei mo, la dei u president, ani president. Phi sha naduh mynta sngi ap khot noh nga president, nai khot soh khmau shuh. Te chal, nai heh nia seh Bah Nil. Ngin ïa sdang noh dum dam. Bad hooid ngin ïa sdang noh shakhmat, ngan pyrshang ban ym rkhie, phi sha pyrshang ban ym rkhie ruh mo. Ngin ïa peit ïa kane ka video. Jai. Let's go. Ni balei nga snam kine ki jait video kiba. Athai phi sha phi ïa biang, te nga dang biang. Woo! Woo! Nga te ngam pat sa ban rkhie. Tang ba dang ban ba sngap ïa une, dang lah ba sngap tu ka blang. Shisha. Shisha. Ani une u kan eh, u kan ïu, u kan pynkhana trai une u kan. Sa kut trai tu pynkhana u kan eh ba. U kan kumtu. Te chal ngin ïa peit shuh kham shakhmat. Ai te Madam Nadine pat ba u briew, te Madam Nadine. Ngam dei ban rkhie na wala sa rkhie wala. La ngoi phi wala ïa kumne to. Peit, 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 peit. Te ba tem guitar te dei ong ni. Nga leh ïa u hangne hapoh stage ba une u briew ba rwai kumne kan. Peit te ne ba tem guitar la dien. U la phai beit sha side kumne. I feel you bro, nga sngew ïa phi, nga sngewthuh. Dang lah ba tem ïa ka blang ngan rwai ka blang kham bit ka blang. Peit, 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 kane ka dei la phai. Shisien ka la samrkhie ba kane ba utu nongtem trumpet ba na. Kane se arngut la samrkhie ha. Peit te ka la samrkhie ha, peit te ithuh ha. Hai te. Ya, semuanya bisa teriak ya buat kasih sayang kepada orang. U briew eh, met la ka sur kum ka khana i tamo sa khamo kharwit u bel saw shangap ma. Aw, ni u rwai, ni u gai long kumtu ba rwai. Ni jokor ni u gai long kumtu ba ïoh khaw ration ei te ni u gai. Te ngam sngewthuh rwai ïa u. Rwai ïa utu. Nyu hi, nye hu, nyu hi, nye hi. La, goi, rwai ïa u kumtu. Tangba hooid, kane ka dei tang entertainment, ba une u gai ruh u long ba pyn entertain. Ym dei ba ong ba kumba comment kumtu ba shit comment ha jong nga ba ong, eh, une u khleh bieit, eh. Une ruh um khleh bieit, une u shuwa pynsamrkhie ki briew entertainment, eh, kumtu ma. Ban pynsamrkhie ma. Hooid, tangba ngam expect re ban long jokor ruh kane kane ma. Te hooid, te lada phi dang kwah kum kine ki jait challenge, sa batai ïa nga, te ngin sa ïaleh shuh shuh kum kine ki jait challenge. Lada phi kwah leit peit hi kane ka video ruh sa leit peit hi shu thoh beit Asian Man Funny Singing. Shu thoh tang kumta, phin sa lap ïa une hi u gai. Te sa leit check hi ma phi, sa leit peit hi ma phi u jokor ba une u gai. Te hooid, ki la poi sha ba kut jong kane ka video paidbah. Te ngan sa leit sdang pynmih shuh ki reaction video. Bad kumjuh ruh ïa ki jait video jong nga ruh ngan sa sdang ban change noh, ngan pynsngewtynnat noh ïa kane ka channel jong nga ma. Te hooid paidbah, ngi la poi sha ba kut, nga kwah ban ong ïa phi sha naduh ka mynsiem jong nga, te mynta ngan edit noh ïa kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat de, nga ngeit skhem phi ïa don ha ka bor kaba koit ba khiah baroh khoit, i mei i pa, i mei i pa, i baroh khoit kiba don ha ïing ha sem jong phi, ki ïa don ha ka bor kaba shait ba khlaiñ. Te na ka liang jong i Bah Nin pynheh met sha khyndiat tak kumne, sa ka rai khoh, sa ka pynheh met. Ale ngan ai naduh ka kdup, ale ngan ai naduh ka kdup. Ngoi ba ïeit jong nga, ale ngan ai naduh ka kdup, ale.